Ka Voice of the People Party ka ai ki paidbah ïa ka jingstad ka jingshemphang ba kin nang ban pynshong nongrim ïa kiei kiei kiba ki ïakynduh ha ka jingim ka jong ki. Ngim kwah ba kin shu shah ïalam bakla. O ka Voice of the People Party ka ai ki paidbah ïa ka jingtip ba kin tip ïa kaei ka hok ka jong ki kum ki paidbah. Ka Voice of the People Party ka ai ka jinghikai ïa ki paidbah ba kin tip ïa kaei ka kamram ka jong u MLA lane u MDC. Ba ka Voice of the People Party ka ai ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew. Nga tip ba mynta ki paidbah kat shaba leit ki shngaiñ ba ka don ka Voice of the People Party. Jia aiu ïa kito ki briew bapli kiba bylla die sha haba ïaid hangtei hapoh surok hapoh Police Bazar. Tang haba ïaid u shah khang. Namar ba kwah ban pynkylluid ïa kata ka Police Bazar, ban pynlong ïa kata ka jaka kaba ïaid briew, ba ka jaka ban ïaleh kmen ban ïaleh sngewbha. Ngi peit haba ka la long palat ngi mih. Kumno kito kiba rit ki pynpaw? O shngaiñ haba don ka Voice of the People Party. Ngi tip ba ka jaitbynriew ka ïoh ïa ka jingshngaiñ naduh ba ka mih ka Voice of the People Party. Namar ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kim salah ban hiar madan ban ïaid surok na ka bynta u paidbah uba don ha kane ka ri ka jong ngi ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Kata ka dei ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka party kaba don ha khmat jong phi ko ki paidbah ba ïeit. Ban ïeng ban ïada ïa ka hok ka jong ka jaitbynriew. Ngi la kren shai ba ngi ka nongrim ka jong ngi la pynïeng ïa ka Voice of the People Party halor ki artylli ki nongrim kiba skhem. Kawei ka long ka synshar ka khadar kaba khuid. Bad kaba ar ka long ba ngin ym ïapeiñ ïa ka hok longtrai jong ngi u trai muluk u trai jaka. O mynta baroh baroh ki sdang ban wad daw. Hana ki ong, o tang phra tylli mo kita ki mat. Shano jia ka mat reservation policy? Ki da kylli kum kiba sngewkhia eh. Shano ka jia kata ka mat reservation policy mo na kita ki mat jingïakhih? Ka Voice of the People Party ka la ïakhih wat ïa kane ka mat kaba baroh baroh ki ym long ban ïakhih namar ka long sensitive. Kan sa mih beit ka jingïakynad hapdeng kine ki artylli ki jaitbynriew Khasi bad Garo. Kan sa ïalam sha ka jingumsnam, hynrei ngim pynsngap namar ngi sngewthuh ba kaei kaba ngi dawa ka shong nia bad ka shong hok, namar ka jingdawa ka jong ngi ka long ba dei ban bhah katkum ka jingdon paid. Nga la shah thngan la jan 10 sngi na ka bynta kane ka mat. Kam dei ban shu shah thngan kai. Hynrei haba ka sorkar kaba ong bym long ban ïakren bad baroh ki sdang ban pynduh mynsiem ïa ngi kiba ïakhih, hynrei ynda ngi la ïeng triang, ka sorkar ka la hap ban thaw ïa ka expert committee. Ka la shim por haduh 2 snem ïa kata ka committee ba kan trei kam. To ngi ruh ngi ong ngim kwah hi ba ngin shim truh palat, ngin ailad namar ba ki ong ba ka long sensitive kata ka issue. Ynda kata ka expert committee ka la ai kata ka jingai jingmut lane ka recommendation sha ka sorkar, ka shim por sa haduh 6 bnai ïa ka sorkar ban rah sha assembly namar balei ki ong ka khia palat. 400 kilo ka sorkar ka ong khia palat. Ka don ha ka ki lad ki lynti, ka bor tyngka, ka don lut ha ka baroh, hynrei 400 kilo ki ud ba ka khia palat. Katne ki pynkit ïa u paidbah ka jingduk, ka jingtieng, ka jingjot, ka jingsir, hato u paidbah um khia? Ko ki paidbah ba ïeit, ki pynkit ha ngi ïa ki jingeh, ki pynkit ha ngi ïa ki jingkyrduh. Leit hospital ha kine ki sngi, lada ym pat don da ki lak, ym pat long ban leit hospital. Buh skul ïa ki khun kat shaba phai. Ngi ngim dei ba ngi kynthoh, hynrei ngi peit kaei kaba ngi dei ban kren ban pynshai ïa u paidbah. O, ki ong ïa ngi ba ngi la miet sdang ban kynthoh. Em, ïa kane ka reservation policy haba ki la wanrah hapoh assembly, nga la buh ka mat jingïatai. Namar haba ngi kren hapoh assembly, ngam kren kum u Ardent. Nga kren kum u MLA jong ka VPP bad u president jong ka Voice of the People Party. Ngim kren kum kine shimet. Namar kata ngi kren ka sur jong ka party. Bad hangto ngi la pynpaw ba ka por kaba phi dang ïakren, ha ka por ba kata ka expert committee ka dang ïatai ïa kata kumno ban wanrah ka jingkylla, ngim kwah ban mushlia. Namar ngi la dawa ba dei ban review, ka sorkar ka la mynjur ban review, ngi sngew dei ban ailad ba phin ïa peit ban ïa ïeit kumno ban wanrah ïa kata kaei kaba ngi khmih lynti. Namar ka jingdawa jong ngi ka long kaba shai ba ka dei ban long katkum ka jingbun paid. Hynrei haba phim lah, ngi kwah ban pynpaw keiñ ïa kata ka jingkhmih lynti ka jong ngi mynta hapoh Assembly. Ngi la khmih lynti la kumno kumno ba ka sorkar, kata ka recommendation lane ka sorkar kan wanrah ïa ka jingkylla da kaba ai noh ïa ngi ki Khasi. Kaba kynthup u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Muliang, u Nongtrai. 47. To ïa kita ki para Garo 40 kam lei lei, hynrei 47 kumno kumno ka dei ban wan katkum ka jingdon paid, ka la ïahap kata. Hynrei ym don kawei ruh ka party kaba ïashim bynta, ym don kawei ruh ka party kaban ïakyrshan, baroh ki sngap man man. Namar balei? Kim kwah ban ïatai hapoh Assembly. Kata ka la jia ha u bnai ba ar rymphang jong une u snem. Ha ka Synshong Dorbar mang tyngka. Ynda ka Voice of the People Party ka la sei kine ki mat mynta ba ngin dawa ba ka sorkar ka dei ban pyndep mardor. Lym kumta, ngin ym sangeh ka jingker tawiar ka jong ngi ïa ka Secretariat. Ki sngewthuh ba kan ym long, mar syn i ba u paidbah hapoh Motphran u shlei, mar syn i ba u paidbah hapoh Ïawmusiang u bun, mar syn i ba u paidbah kat shabalei u mih. O ki nong, kane te kaba ym long na kata ka daw ban pynphai noh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ka party, ki khot hana mynta ka all party meeting ban ïakren ïa kata ka reservation policy lane kata ka jingai jingmut jong kata ka expert committee. Balei phin khot ïa ngi, phi mut ngi bieit ne haduh katno ba phin khot ban ïakren ïa kata, ko ki paidbah? Ngi la dep tip lypa ba baroh ki seng saiñ pyrthei kim nud ban ïeng pyrshah, lait tang na ka Voice of the People Party. Ngi la tip lypa ba phi phim nud ban leh, balei ngin ïaleit pynlut por te Secretariat tang ban ïa pynlut pisa bai shang to? Ngim don por. Namar ka nongrim jong ngi ka shai. Lada phi kwah, wat khot shuh ïa ngi ban ïakren. Ai beit ïa ka report lane ïa kata ka jubab ba ka sorkar ka la kyntiew 47 na ka 100. Ngin ai burom ïa phi. Namar ngi tip phi dei ka sorkar kwah burom.